Kani All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Ya ka jingpurung kerteng bakat san singi na kabanta ka Kisan Credit Card jong ka PM Kisan lapan long ha North Garo Hills District jong ka Meghalaya. Tap kerteng syuk ki kertong ki batmu bani aireng ha ka election siteng samai na kabanta ka syuki MDC na Langren Constituency. Bat penuai ke jengil akai table tennis ya kalumpung ye khun jok Meghalaya Games arajar khat khandai arajar arpho ki khubor ki babnia ya ka jingpung kerteng ka bakhatsan singi na ka banta ka Kisan Credit Card lapli ha North Garo Hills District ka balong ka scheme ai jingera pisa ye kilong yeng jinginong rep ki badan ye la ki jong ki jakarep ki bala ithu bat la ye thu ekani ha ka jingpulai khubor na sarkar yakni jing penung kerteng laprat lenti da ke sarkar India da ke jingmu ban ajing yarap ya baro kinung yok mentoi ha ke PM Kisan scheme kenang ban yok kentup ya baro kinung rep ki badan ya ki jong ki jakarep bakin yok ya ke Kisan Credit Card kani ke jing pelat khobor na ke sarkar ke itu ru baki tenat sarkar ki badai kmi ya kani ke benta gong katenat karep karyang katenat ki kamri jingri katenat ridok ha katenat penrai kinong kendong kentup ru ya ka bang sakhi ka bahap hapo ka NRLM kintre ya laki benta ha ka bapensung tu bat kring ya kinong rep ki badan ha ka thup PM Kisan bakin penung kerteng ila die na ka benta ka Kisan Credit Card ha asam ya jan arpun ru laktali ki soil health cards la sam shaki nong sungsnong jo kajela Kitilong kubor gitu bagi soil health card kilong na kabentaban yarap ikinong rep bakin sim ya kerukom rep organic farming hakajela katenat karep karyang kala eksamen ya kumbalai lakteli kinong muna ya kajat kendo hapo ka soil health card na kabentaban tip ya kejing sebo bat kejing la seso jong ka kendo ban rep ban riang ki kertong na kabenta ka election siteng samai sya ka Langren Constituency kila nang yaiwan bat kila nang thep kerteng u kertong na ka seng National People's Party u ba ket bor lang nongrem bat u kertong na ka seng Congress u ba jutin khado saw kila thep kerteng nen ka sngi bani aireng hak election siteng samai na kabenta ka suki MDC jong ka Langren Constituency kabalabu bakan nong hak arpu pratare umta ubanai u MLA karanikor u balong ru kertong na kaseng United Democratic Party u ba Pius Marwen uniru u lathap kerteng ila die bani aireng hakani election siteng samai hakmat returning officer haka DC office mau kerwat kenang ban kenti ke kerdan jong kibriu hakaliang kayok kokot haki jakasor u Deputy Commissioner jong West Garo Hills District u Ram Singh nin kesngi ula penong ke jingelang ha Circuit House Tura Abakren kani jingelang uram sing loong ba ye ki babun ki jingdan kam nakamta ki brio ki besong basa ha ki jakasar dan kam man penbit penbiang lengba ki kenhun yarap ladi ni ki self help group kumta kalong badan kam ban kengtiu bat yarap ye kini ki kenhun da kapisa kanang bakin la ban kersha ne ladi ban om dan kam su ban shania ki bepat ha kaliang kapisa tengka Uram sing ula kentui kinong penya jong ki bank bakin itu bat benta ye ki thup kerdan jong ki self help group bat bakin ye sam ye ki sembok jing tip ye ki rukom sandur ye kayo kakot kanang bakin la ban seng ye laki kam ki jam ula kenturu ye ki dukot jong ki self help group bakin ye simenta ki kam mitrelang kanang bakin yo ye ki jingirap pisa na ki bank ban kentiu su ye ka kam ka baki trei Ha Tripura ya 8,000 hektar ke jaka la ai jing itu ban pendan kam ha karukom rep ke baklem pendan kam sebuah dawai ni ke organic farming na ka khandai 1,000 hektar ke jaka rep ke bala pendan kam ha karep karyang ha kazilla ya kani la yathu do menteri ramba ka Tripura Biplab Kumar Deb ha kala singublei ha ba ajing kran ha ka district level Kisan Mela and Exhibition kabalalong ha Gomati District jong kajila. Ude fula penslur kinong rep bakin jit da karukom rep kabaklam pendan kam sebuah dawai. Ha kabawloong ba ye kinjing thong ki bami lengba karukom rep
organic farming haki jaka ki bala yo jing itu la bandi haki yo bari haka dor ka bakam kor susu lo angru bana ka minta ka jing bit jing biang jing ki pa nong rem ka sarkar jilla ka don jing tmu ban penyo lailak metric ton ukba haki ni ki kindiat snem ki banwan ulo angru bana ka daw ba ka FCI kelas dang ban thiet yo khaw bet ne kinong rem haka dor MSP kumba R.R iwe lakmut kinong rep jong ka Tripura kila yo jing mentoy khambun nakadaw ba kimben kamsu bandi yala umar rep sa kinong khayi kani ka khubor ka wansapi na ka All India Radio Shillong hakalampong Meghalaya Games 8000 khatkhandai 8000 arpho ka jingi le ka table tennis kade ka bakhaddu e ka bala punkot ru ya ka jingi khun baro ban yo ra ya ka nam la du ha ka bala penlong ya ka final jong ni ka jingi le kai ha utirot sing Indoor Stadium ha ka la single ha ka bana pedengki kinthai kan Tanushree Das Gupta kala yo ra ka nam la du kat ba Prithvi Das ula yo ka khus nam la du na pedengki sinrang ha ka jing penwa ya ka Lampung Meghalaya Games 8000 khatkhandai 8000 arpho palat sampho tli ki takma la yo ban sam ha ki jingi le kai ba prepare ki bala penlong na du sedang ha ka athletics u David Dekhar na ka liang ki senrang bat ka Ritina Hanse na ka liang ki kinthai ki lalong ki ladu na ka thop ya mare ka ba pras pa meter jong ki ba hapo ka khanyus nam karta bat u Sebastian Marbo bat ka Clara Jones ki lalong ki ladu ha ka jingi ko mare ka ba sispa meter hapdeng ki bala tam ya ka khat news nam karta ha kalampong wushu ukershan nang dekhar ka Asha Sunar Sahil Singh Rishi Kanta Singh bat ka pedang tihon dekhar kira yo ya kita kemaksiar menteri ketenat dilek ka jong sarkar India Kiren Rijiju ulo ong ba kalong ke badan kam ban kentiu akarukom ke badai ya ke jinsang dore ki kamile ka hakari khnang ban penlong ya kari ke baklan hagani ke benta ulo ong ba kalampong Khelo India University Games ka ban longshan kan plilat ikirang bagi thele kai bakin penpa perthai la kisap hadin ke jing plat ba ya ka anthem jong ka Khelo India University Games New Delhi Rijiju la ong ba hakani kari kapapau khumat aka perthai ki kamile kai la penlong ye Kalampong University Games hakar kom ke batibet khanang ban yo sei ye ki riudan sap haki kamile kai bat la penpau ru ikijing kermen ba kumba kala long ha ka Khelo India Youth Games hagani Kalampong ru kinong ye simenta kin la ban penkhen bat tam ye ka record ka bala la bu aswa haki jat jingile kai ba pher ka sarkar Mizoram kan sedang nadu mentakasngi ya ke jingtri kamban eksamen bnia ya ki bri ki bawan rung sepok ke jela leng baki jaka kaput ke jela Mizoram bat Tripura na ke jing sapting ya ke jing sapriang uknyang jing pang coronavirus laitu ubay he sarkar ka Mizoram labu ya ki jaka eksamen ni ki screening counter ha ka police check gate ka badan ha ka snong kanmun ha ka ba la pentri kam ya ka kunhun ki doktor bagi nong suma na katanat ka kya lengkat bagi nong tremon song bha na ka Young Mizo Association bakin le ka benta ka badan kam hakawi pat kaliang ka jing pelat khubor na katanat Information and Public Relations jong ka sarkar ko ong ba on penong yi jing yalang pentit bat pensai pat ba habaro kisnong ki bahap haki jaka khaput jong ka jela bat kiri ba marjan bar kelabu ru ya ka jaka sumar ka la penkerpang ka badan sanjing thia ha ka hospital jong ka district ban sumar ki bala sakta ha ka jing pang coronavirus ha ka tayo balala ka sarkar Mizoram kelabu ya ki screening counter ha keleng kisnong ki badan markhap bat ka Assam bat ru ha kasnong maupui chua ka ba markhap bat ka Bangladesh bat ha kasnong Zokhawathar ka ba markhap bat ka Myanmar ka tu gani ka khubor klakut ka balawan sapina ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni so pat ba ka Delhi station